kakubor kabau Blei ubo haga dono jonga yagaban kren haga niga step kalong kajing kot shaka jing penem the call of salvation yagabang alapin siyang nongrim naga shiti kajang Apostle Paul sa kinong Rome kalanong gaba sipo kadakot gaba kalay kakten kajang Blei kabang namaru no paro uban kater pa dia kakartang utray on penemyo. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Kani kalang kakupor kabau Blei upo hagadono janga yakaban bertahap reng jangpi upailang janga assembly hagani ka step kabamenta kani kalang kakupor nagabenta ya paro nadus ubasang hagaket jangka buram hadu dong krong ubasang hagiro lenti nadu bakrau tam but hadu ubaritam baladaun kotkar pod yaga kerteng kajang utray haganiga step kabamenta utray on penemyo naganiga pateng benreo kabaman bat kabakinriang utray ukloy yagaban one yagaban knieken tat yagaban sem kiba kodor kiba satem raw hakikti gijang usaitan barban knieken tat ro yaki nakalenti dujok kiba kiyan kani kalongko kubor kabau Blei utarwan akabanta jongi haganiga step balada don uno kano kabakloy yagaban kot kerpod yaga kerteng utray on penem yaki ngiem shisha gisngi kiba shitam gisngi kiba dumtam balada utray don hagalyang jongka jengiem jongi ngilong kum kito kibala sarong no hagium sao jongka niga bertai baban dono lei ya ka jengiem hakini gisngi kibreo kisakma halaga jongka lenti ban wajing hon wajing sok haka jengiem kombaga kten ka jong Blei haka kitab jong isayaw nang yatolupa uang haka nang gabasan pulay kadukot kaban reo uang bangi paro ngilang kilang brot ngila sakma bangila pano way shala galenti bangiyan kom kibam mala hakaniga pertai walangi don kikmat kibabyang kajingdang kajing start kababyang kabos ngoto kababyang henry pinban kom kibam mala ngiyad hakaniga lenti jong kajingyam banwad yakajing hon banwad yakajing sok hakapertai bangis no bagani galanti kabangiyan kalang galanti kababet kababyang galanti kabamdan kano kajing wit haka bangim snow pair bangim snow laylay hakani galanti kabangi pursyanghi banwad yakajing sok banwad yakajing kemen banwad yakajing hon hakajingim shaka patay Henry kabakut jongka kalong kalenti kabayalam shakajing jot kalong kalenti kabayalam shakajing yap kumbangani kakten kajong Blei haka kita proverb kalanang kabakan reo kadukot kabaru sangong badon kalenti kabaimat bet padopreo Henry kabakut jongka kilong kalenti jongka jingyap, กิลองกะลันทีจอมกะจิงยับ kilong kalenti jongka jingyap.
There is a way which seems right to a man, but in the end it leads to death. My check. Habakran hi yagaktin jongga jingsisa. Ki don ki bor ki bayale. Ki bakwa yagaban pentut. And rangi don you jiso. Kane gade gasgi jongga jing jop jongki kon ki jong Blei. Hallelujah. Barapreng jangga tagalanti kabang mala kabang iyan ni madia sibon kijinge kijinjin jar ba kijiguslay haga jingem nama bangem shem yaga jingsok ngem shem yaga jinghon haga jingem jongi bar haga jing mala don kibamare shakaspa Kibodor bagaspa kana jing hon kana jing sok yaga jingem joki don kibamare shakanam shakaburam don kimamare shaki jing dipen buat kibabon jad baki jing soba jongka don kibalat shakakiat don kibalat shaki drugs Don kibalait shakilanti jongu kanja kiwai shiki kam thala baki kam auria baki modur baki taki ai ki baki laban yo yaga jing pensau pa da kaniga pertai ken yo yaga jing hon baki yaga jing sok haga jingyam ki modur baki taya ki ai paro Kibakin yo yagaban priang haga jingyam joki kibakin yo nagabatay kata kaman ra yaga jinghon kabakraw haga jingyam ga joki kibudur. They imagine, many of us imagine that the world will give us satisfaction, that the world will give us peace. Henry Kalong penban mar kong pong yagai kabagi mudur kapalang penban yakabakom kita kipreo kibamare sakalanti jong kaportai bandap tang dagi jikuslai kijingling api samen sem hakajing yam jongki bakim yo yakajing ya Thailand yakajing sok Bagi daptang daga jingkuslai, ki daptang daga jinginjar, nama bagim don jinghun, haga jingyem jongki, haga jaka bagin wad you Blei, baban kotkar pod yaga kerteng jongu, bagin yo yaga jinghun badiga jingsok. Kabashisha penban kom ki preo ki bamala ngiyamare sakalanti jang kapertai ban yo yaga jinghon ban yaga jingsok haga jingem ga jongi komba kani ga kten ga jong Blei haga gospel ga jong Lukas haga lendong ga bakhatsan bal record hanto yaga farshi kabala kren sapang ukon sarang auria une ulang usamla ubala mudur halaga jangga jingem bagaspa baki jing soba pertai kinai jinghon ba jingsok haga jingem jongu laya lap yagani ka benta ka bakraw hagi ba bon ki rinsan ki ba kom kine Sapang kajingyam jong kon sarang auria but bon na preng jongi habang reflect ya kane kajingya tho
Kana kabadhan haga Bible baron ang ingitip sa pangjangu baulang upriyo ubaladhan yaga jing sloto pakla haga jingem ga jangu kabaula mudol baladaw yono yaga taga portion janga spa ka jangu pa kam gloy haga jingem jangu on yoken manlekman Unyoken yagaban pendap yagata kabuang nod hagadonod hapleng jagata kajing modor kajamu baga pertai kap yo banajing hon banajing suk hado ba uladon yagaban yo yagaban yasai puluduk pa banang kupa bayi jama I want it now Nakwana yaga tuga pa kajanga kabamila kan show nakabanta janga namla show yaga banap I know menta I want it now nakwa menta namal baladanga yo yaga ne kabay kabaminay hanga katate kan penhon ya kadonod janga kan wanra yaga jing sok kabakraw haga jingem janga bagi problems ki jingku slai jangka patai paro ken do naga jingem janga bara peng jangka taga jinga kren ngangai scam bau pa ula lecture born ki ai haga jinga dai but ga jingem banang kon pechane kam long ti kon kom mabimut Henry Unil Korn Shim Kwa Shoban Snap Yellow Jok Paem Snap Igigin Kajin Kran Jok Pa Jongu Henry Gay Kabaula Lek Along Baula Shupun Por Il Jok Pa Banang Empa You have to kill me now Yo ba ngan lana nakmat jamme daga jimbal ngam jimbal set ukpa haga jimban banse uhaban pentam ban komo haga jingong haga jingtawa jongniu kon ujongu ban komo yagai kabawang Kisamlaro Haginigiski Kimodor Komuneo Kon Sarong Aurea Kimodor Bagaspa Bagijing Slobha Pertai Kinai Jing Hon Bajing Sok Hagajingem Junkie Nagadagadao Kem Snap Show Yagajing Pendi Lane Yagajing Kren Jongno Ru Lao long pane kekme. No one wants to listen. Kumbalalong uneo kon sarang auria. Obom simla kwasyo ban snap. Yagajing kren jonguk pa jongu. Dagapor ula supun kongu. Ilauk pa. Baunay no yagatagapa. Kikon hagini isni kijangiru kem snapsho kipen por yala jogi kme kikpa yaga ai keba kikwa hagajingim bagabas no si kalang habaga pet hagini isni bayaga ta kikchar kom kikme kikpa Lapan kana na kajing berngam berset jing dawa jugi kon hagini giski ban shupun kongo jubor yana jogi kme kikpa ban ay yagai kabaki kwa kadon kawai kajing ruai kabapaunam Bat kabalaya yo bahari America House nam kakandai po Balarwai nakapam tilas
Baka kertang juga taga jing rai gong. Don't tell me what to do. What all yang akai kabangale. But born ki kon samla hagini ki sngi. Ki ong yalagi jong ki kime ki kpa. Don't tell me what to do. What ong yang akai kabangadai balle. Ki kwa yagaban peniyat hi yalaga jonga jengem. Kem shwa kwa sho yagaban snap. Yagai bagi kibegi kpa ki dorban kran. Ban peni yagalanti jonga jengem. Ki sgau bagi la tablet ki la nanglot. Bagi kibegi kpa kim don jingte bayai. But they are not willing to listen. Namat bagi kwa boniem kat bomon. Banle kat bomon. Yala ka jonga jingem. Who are you to tell me what to do? Pidai gay. Bapi pin gran yanga. Bapi pin pini yanga. It is my life. My rule. I want to live free. Kimudur baka spa bagi daging sloba pertai kin penhon barajing sok yaga jingem jongki but born ki Balang komta ki badan hagani ga jia sang ro komjo ki babudor baka spa kanam ka purum ki jingdi penbuai ki babon jad bagi jing sloba pertai ke bona ya ka jing hon ba ka jing sok ka ba shisha ha ka jingem but om don show ke ba kwa ya ka ban siap ka don ka ba ka kot ba tho da ka Helene Johnson but Christine is Miller ka kot ka ba ya yo ha ka da ka kot jing ya ki kme ki kpa ban pen so tho ya lagi jogi kon kom lo ban capture ya jing mot jogi ban ya ji per khat jogi ba ka ta ka khot ka karthang don't tell me what to do just send me money hagini ki si ki kon samla beide Kilong kumta, ki di kime ki kpa, tang ladang ilang laban ay yaki, igi jing dawa ki joki, and I guess ni ki bang yong em, but peni, they hanta peni yui ka jing long bachisha, ya ka jing ele persha jonki, namar baki mudur, bagas pa. Bagi ta kijing so pa pertai ki bagi laban yo kan long ban penhon ban ai jing sok ya ka jing em jongki but born ni sata mala ho satan daga ne ka jing so tho ni mare sa ka spa ni mare sa ka nam sa ka buram baca ka jing di pinbuai ki ba ponjat bagi jing sobha pertai bangi bodur bahani kan ngin yo ia ka jing hon bani ka jing sok ha ka jing em but habangi realize bagi ne ki ai ki jing be jongi saka spa saka nam saka buram baca gini kijik di penbuai babonjat bajik mentang sipor kem semlalabanai jing hon bat jing sok haga jingem kapan long yu niu preo ya kata ka preo bandap tang dagi jing linga pisamen sem namar ka jing tali jong ka jingem bati wadi ya kapan penjat
tajila de. Nagini ki hey kay paro. What yagaban to kadu jubor. Yalaga jonga jingyam rokem salya. Niyo yagani ga jingisha. Hagani ki ski ki jongi. Baki suicide cases. Ki jing kat jubor. Doki kon samla. Yalaga jonga jingyam. Galalanga ba kraw. Hadu kata. Badom tangi ki kon samla. And I want to give a rang baru komju. Nama pakim yo yaga jing hon, but yaga jing sok ka daw terai. Bagilong ki batali, haga jingam. Hapreng jaga taga ti mare ka joki kom ki manla, ki mundur baga batai. Kan ai yaga taga jing hon jaga jingam pen ban mar kong pong. Kajing pentep ia kajing sisa, kalong hagijing yap jang kiriu don nam jang kapertai, ngakwaban wan ra iki kerteng jang ki hagani kapor tang lai liki kerteng, kilong di priu, kibala yo ia kaspa, kilong di priu kibala yo ia kanam. Kilagi preo, kibala yo yega buram. Kilagi preo ro, kibala yo yega ban penso paya de, hagata kijing terwa jaga pertai. Henry kem simla yo yega jing hon badi yega jing sup. Bad kaba kot junkie, kalong how try pasi, bad hagik tang sulai. Why nigeriu don nam kiba paunam jong ka Hollywood ubalang wa actor badu comedian u Robin Williams ulang u kaitor uba paunam badu badan sabha ula yo yaga spa yaga nam yaga buram lay bagi film kiba pair kaba ula yo yaga manak Hagaba ki million ki prio ki pat yigine ki film ki jongu haba ki pat yiga film jongu une prio ula yagamanan ra yaga jikman yagi mat samrike hagiba bon ki million ki prio and ragaba slow sipat halade omdan jinkman omdan jingsok Ulala yagaban penreke yigi babon ban penkman yigi babon and rayala de pat shmiyo yaga jikman shmiyo yaga jinghon hapdeng jogita ki ai ki paro haga jing don jogita ki fans ki jangu daki million and they gaba kot jangu kalang mutalai pasi nama ba shmiyo ia kajing suk, kapa syapo jengu, kadaptang dah kajing linga pisamen sem, bagi taki ai kiai para ki baulaya, kam semlalaban ai jing hon ba jing kemen, haga jing em jengu, sakawai ka kerteng ngawan ra haga ni kapor, bon apeng jonging itep igini ki kerteng. Lese tang kini kilong pa kibla ya Jakarta. Kurt Cobain, over there you lead vocalist jangka band Nirvana. Kalanga band kabala pauna amba hagi dang migi hagi digi por what igi cassettes ki jangki ladon hagi store jangka namba slong balatem hagi long yeng long sam igi jing rai jang uneu breu Bagakan hon jangu, ula yo yaga nam, ula yo yaga buram, ula yo yaga spa, ula yo yaga nang bod kibabon, ten rai kabakot janguro, shimla yo yaga jeng sok, shimla yo yaga jeng hon haga jengem, bahaga waiga sngi, kabau dang don haga kamra, jangga wai naga yeng kabau shangusa. Usyam daga tang sulai ya kaban penkut yelade manai dan sikuli nakle barulah yap
Thlem dai po sau wei unang rai ba phau nam jang ka pat thai banu thau dai Christian Benning over day u lead vocalist ba phau nam jang ka pat thai haga band Linkin Park bon na pleng jang ki kon samla pisnap ki ki rai jangu let's say hagi ski ki por ki ban ai ban tip yo ba sa kan Linkin Park ro kan sawan shashalong hagi tamasa ki jang ka ban snap ki jing rai dai kai ka ba khwa banong hang ne ka long ban ya tho ya kan ka jing isa ba preng jo ka ta nam ha preng jo ka ta purom ha preng jo ka ta spa ka ba ulo yo but a preng jo kita ginang board ki million ki preo ki belong kita ki subscriber lane ki followers ki fan jongo ka ba snow si kalong bau new preo open code ila ka jongo jingem how to lie pasi ka daw kalong ba shimla yo ye ka jing hun bad ye ka jing sok ha ka jingim bad ka ba khut jonki long ut lai phasi bad ka tang sloi namat ka long mar khong pong ya ka ai ka ba ki motor phra ba ge ha ka ne ka sap ka ba man tha ko ki khon samla ki ba don ha ka ne ka jia sang kane kalau kanuk sa banga kran hapleng jangpi ban pen pau ya kane ka jigi sa bala dapi pet sa ka botai kane ka jing modor jangpi kan salong ka jing riam ya pi kumalalong ka jing riam ya kane gi priao ki bagala yaban kran hapleng jangpi ha kane ka step amar ba ka ten jong Blei kong Don galanti kabay matbag panobreo Henry kabakot jong ka Long galanti jong kajing yap But bon Kibalong komta kibadon hakanigi chia sangro ngagay Kibam don yakajing hon Kibam don hakajing sok Hakajing yam But we don't applying jong kajing linga pisa But we don't applying jong kajing kuslaiman sim Bila tat bilang iya ialah kajang yam nama pabim iya ia kajang hon badi kajang sok kai kabang kwaban nong kalong hagan iga step wan numpen kot ialah kajang yam how to lie pasi wan numpen kot ialah kajang yam hakik tang suloi lane wan numpen kot ialah kajang yam hakir riat kiram Kibapon hagan iga rig jongi Henry ngadon iya ka kupor kababha hagan iga step pagkatagalong pai shau Blei kagat pod iya ka kertang jongo baon penem yapi baon knigan ted yapi nakatagalanti kababakla Kalanti kaba malak kaba pilayat baroshi kata bau Blei unyai kaban ben play digi kemat ki jampi bapin yui kata kalanti kaba piyat kalau kalanti jaga jing chat kalau kalanti jaga jing yam bapin yaban pano wud nakata kalanti bapin yat baca kalanti Jong kajung yam ya royo try, but ten kajung Blei gong call upon the name of the Lord, and you shall be saved. Hallelujah. Kani kalaga kupor kaba crow, nakabanta jong pi kibim sim kiba kodor, kiba don hakani kajiasang. But hababi kot kerpat ia ka kertang jong try, hakani ka step kabang kwabandong. When I bagan wantang nagasentor jongpi, and I bagan mi na do katulong
Kadonod jong pi kabapi khot kan pat ya ka katang ka jong try kom ka jing khot jong ubreo ubadan hat mir jong ka jing yap ubakang dala kadonod paro bandon menyos ngau ya ka jing perta jong nang ba mono banyos ngau ya ka ta jing perta bakin wan ban ya rap ban pelat im Yau kom balalong wayo preo mamala haga Bible yaga bangilaban Shem naga gospel ka jong Marcus kalanang ba sipaw ka dukhat ka ba sa pusan ubreo bala khat pa yaga katang uchiso naga donod jong paro banang ko jiso meu kon jong debet to isnay nga uli ubreo ulong ubreo ubom dan jing hon ba jing sok haga jing yem jangu namar ka jing mala kabo dan haga jing yem kabo dan apdang jang jing do gentleman kabo crow and right how about yours go bau jisu dan haga snang kabo song simlai lat bau jisu nyai lat naga snang kabo dan and right ula kujing mut haga men sem balong ngan lei ai bat kani ka por bat ka tagalong bangan khagat pa dia ka katang unong penim yo le se ba kumno ulai sndai yanga ban yo I haga to kalanong ba ka dugit khat kumno bulap kan men yo jiso kat bau dang ya hap dang tau pai ba bon ban kan naga donod paro naga men sem paro banang ko jiso meu kon jango debet to isnayanga bangangai ngoyo Blei ba preng jango ba bon utau pailang ba bon yo jisu haga tagalanti and I have o jisu yos no ye ka taga sol ka ba puta ula yen na ka tagalanti ka ba yan ba ula pa khot yo ne preo ba malasho barula penkia barula penem yo ne preo ubadan hapdeng jongga jingdo gentleman ngas ngomo yo Blei bau ne preo simlapan khot ilaga jongga jingem how to life hasi simlapan khot ilaga jongga jingem hagariat karamam simlapan khot ilaga jongga jingem na kitiar pen sao na mabam yo jing hon ba jing sok and I knew breo upai so Blei habo yo snow bo jisu dan hagasnang jango badu perta naga tin ke bajam naga donor ke ben sem paro banang ko jisu meu kon jango debet to isnay yana baladama piru hagani ke jisang lang kan will assembly jagi samla ka balai pusau nilai sang haga jing don ringkat ke jango jisu wal ai bu jisu ni ai lan naga jingem jangpi lada pidana pleng janga jimbam hon lada pidana pleng janga jimbam sok janga jingem khagat pa dia ka khatang utrai te on penem ya pi hallelujah on penem ya pi hagani ka step ka bamanta hagani ka sngi pen mi nagani ka jisang ki preo ki patamai ki preo ki mat ki bama dia ka kamba jango Blei haga jingem ka jampi P1 but ki jindo gentleman mi nagani ka jisang but ka gentleman kabadan how Chris jisu na babu tapi ukwaban penem ya pi ukwaban penkia ya ka jingem ka jampi but kadang kam ya pi ba pen khagat pan ya ka khartang utrai kadang ka jingong baladangi Shem yu jiso ngin Shem ya ka jingem ka basisha haka bagaspa kanam ka puram kita kijing terwa jo ka patai kenom la ya ka ban pendap ya ka donot ka jango breo badai tangu jiso ubalaban ai ya ka ta hagi
ban pendap ya kata kajing teli ha kajing em don nuwai samla hagi por bala let o bala madur kom bala madur kon sarang auria ban be ya ka spa ya ka nam ya ka buram ban kom tau la mare uile shitam ban poi sa kata thang nama bau madur ha kajing em bala dau yo ya ka spa ya ka nam ya ka buram bari kita kajing soba partai paro kan man ra ya kajing hon bari kajing kmen ha kajing em jango ula yo ya kam ka bapha ula kai partai la sang partai ula yo ban ma di kajing soba partai ki ba pon jat and I have deng jogata kajing poi jango hanta ulang penbanu preo uwadap tang da kajing teli kajing terkong ha kajing em kamen sem kabadap tang da kajing ling apisa bam don jing hon bam don jing sok ha kajing em jangu banyai ngo yo Blei na kamen tau ni samla bau Blei Ukraine ho bau de ban pai shu ba ban khot pa ye ka khatang jangu ban ha ka ta ka sni ka bau Blei wan sgo ye ka jim jangu bolak ta ye ka donot ka man sem jangu ban ha bau la khot ka pa ye ka khatang utrai umad ye ka jipen kia ha ka jingem umad ye ka jiplai lord umad ye ka jingpenem ka ba shisha ha utrai ban nado kata ka sni ka bau ya sham madu jisu umad ye kata ka jinghon ba ka jing sok ka ba shisha ka ba ka spa ka nam ka buram kata ka jing terwa partai kam simlala bat pendap ye ka jing dam kam jangu ban nado kata ka sni ka ba la piang yo trai jisu uneo samla ula ya inme ha ka lenti badu try ula ya lam ye ka jingem jangu uneo samla bolang unang ye kidya ba ye ka kam ka jangu Blei ye ka ban partai ye ka kubor jang ka jingkerban ka kubor jang ka jimpenem bat ye ka jimpen kia bat hado kiri kisgi udah ye le komta badu tau samla udah une ubayang hamne ha ka ni ka step ye ka ban kren ye ka ni ka kubor jang ka jisha hapleng jong pi upailang jong utrai upailang jong assembly ya ka bau Blei ulawan ra ya pi knang ha ka ni ka ski ban yo snow ya ka ni ka kupor jong ka jik pedem ba pin khot ka pot ya ka karteng ka jong utrai this is a call of salvation ka ni ka ta ka jing khot sha ka jing pedem ko phara bangit pai changa ki ba thon ha ka ni ka jiaseng khot ka pot you try de un pedem ya pi udan sawai preo kabaka kartang ju uday John Newton ubalang unang kayim rao jang kari pilat ulang preo bulangam hagadi ka pam bagi jing sobha partai para bana pleng jogata ka jing lenti ka ju kabam simla sham jing hon jing sok haga jingem hapleng jogata ka jing jar hapleng jogata ka jing slide jingem upai shu Blei ukang dalaga donut para banang ko jisu to isnai yang unang pop badu kala ka badu pai shu Blei banado ka ka sgi ka bau priang you try udap daga spa ba jangga pleng ka ba ka partai ka laban hai ba ka ta ka lo jing sok ba ka jing hon ka ba shisha ka ba yo ha ka jing em jongo baru dang ya ka ban shakri yo Blei na do ka ta ka por ka wala priang yo jisu ula long ro wai na kinong ile pulsa ya ka ban pendu no la ni ban abolish no ya ka ta ka slave trade ka ba dang jur ha ki snem ki jongo but they house nem si aja spa inyo puar ulat thao ya ka wai ka jing rai ka balang ka wai ni ki jing rai ki ba pau nam ba ha ka jeli kristan ni ha ka partai kristan baloi ko dia ka ki jing rai ha ki ni ki christian hymnal ka jing rai ka ba khot amazing grace ka stanza ka banin kong
jong kani ka jing wai ka bong kum ni ka bai diamond sem bang ha ka jiem jong ka jia lenti jong aru ka jing wai ka bong kum ni ha ki kintin nong wei. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wreck like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Doging canoe, you can get rise, he said. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Lada pidang long ki preo, ki ba yai kom, ki ba mala, haga nigalanti jang ka jingim, haga nigalanti ka ba pimdan jing hun ba jing sok. Kak tin jang ka Blei ka kot yapi, haga nigal step. Bala daw noon kot kat pod, yaga kat tang jang utray, on penem yo. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Hallelujah. This is a call of salvation. Pai shall Blei hagani step. Pet nagaputai bagi jing terwa jongka. Wanum lai chau talai pasi. Wanum lai chikik tang sulai ban penkut. Siteng Paul, ialah kajaga jingim lada pimdan jing sok jing hun. Andai marea shau Blei, pai shau Blei. Bau Blei ni ban penem yapi, ban penkia yapi, ban kinegan tat yapi. Nagalanti jaga jing yap shagalanti jaga jingim. Pen suyo ay kani kalat. Ha kani ka jia sang gabapo. Ban le iya kata. Ben kre yiki dono jongpi, kimin sem kiba kodor kiba don hakani ka jesang, kot kat pod yika kertang utrai, te un pendem yapi, ba pen yo yika jing suk, ba yika jing hun jika jigiem gaba shisha, gaba pimpa jila yo menu, ublain kurku, naman taga burom jong. Amen.